Joint Action Committee bakan thop khatwei tili kishnong kathai namchang ilaka narpo ai Janjel district hak janmiet ka arpo artrik jeliu arjar apusau kalapun kutno ya jinki dak bapakhang ya kale kawan lengba kasurok na tongseng samalidur hadin bakan National Highway Authority of India NHAI kaladep ya jingmarmot ya kate kebentar surok National Highway 6 Kuman syukudo baka Joint Action Committee kalapan long dak jinki dak bapakhang ya kale kawan lengba kate kasurok ban penbor ya kasorkar bat kibor badai pej ban sna penbha ya katei kasurok nadu ka step ka khat khnai trik jeliu arajar pusaw hapdeng ka jingya ka jinki kibor district lem kibor bahalor ka NHAI kila hiar ban yakren bat kinongalam ka Joint Action Committee hakar puai trik jeliu hakaba ka NHAI kala kular ban marmot ya katei kasurok hapo lai singi ka National Highway Authority of India kala pendep ya ka jingmarmot hakamit ka arpuar trik jeliu arajar pusaw kabala penlong pat ya ka Joint Action Committee ban wengno ya katei ka jingpakhang ka committee lengbau ba lasting pala chairman kala ai khuble ya baro kibla ai ka jingkersha ni kani ki jiki khamtam ki paiba nong song ka thai namchang ka JC kala mahamru ya ka National Highway Authority of India baladeyo ibyang ya ka jingjot ka surok kinsim na kisinjam ki bakham tenge Nila weng ya kini ka pakhang sinong jongi halor ka nongrim ba ka sarkar bat ka enhai kila pendep ya ka kajing kular ka jongki kajing weng jongi menta ya kini kajing pakhang surok jongi de halor nongrim ba ka enhai bat ka sarkar kila pendep ya ke ba jingdawa jong ka JC jongi dadu tongseng hadu ba poi lata syarah ha ka ba kila pengremot ya ki krem ge bahe bat ha keju kopor ba ya ke badang sak ki barit beria ki de ban pendep apa stio bat ke ke kwa kerwa ban pha sa ka enhai bat kumju sha sarkar ba dangne khmat ngim kwa shu ba ki thliu bahe kin wan jia byang sin ki paiba jong godan nam chang kin yo iya ki thliu bahe apading surak telada ki thliu bahe ki dang mi byang sachi sin apading surak te sachi sin ngin penlong ya ka jing ki ka ba kham shirkhai shu ban ya ka ni la ban bam daki teyo lenda daki benai te dageliang jonga kumu cerman jong je si nga ai kuble si sin ya ki paiba jong ga dong nam chang jongi baro ki badon nadu na tongseng hadu pada poi lata sharam leader haju por ngai kuble ro ya ka ya madam kharpuri belawan menin khathatri delang ba jing simkhia jong kiru ba kain hai kala marmat kloi mentah hadu bala poi cha lata sara datang ka katahi dari yang kumu romba snong barju por ka jesi declare menta kani ka por siphe bache ba ka ne jing pakhang snong jongi adu tongsang hadu ban poi lata sara ngilawen dadu ka khanda tri bangila sedang ya kani ka jing pakhang surok jongi hadu menta arpa artri kamdon kunu ka jing jia pasiosi bat nga ai khubule ro ya romba snong jong snong tongsang ki dekot snong ki rong asistan rong ba snong sekretari snong bat ki pai ba baro jong snong tongseng ki bala sim khia bha da banta kane jing pakhang snong jongi aku ju porang ai kuble lu ya rong ba snong jong sumplong bat rong ba snong jong kuliang rong ba snong jong snapur bat rong ba snong jong lata syara ki asistan rong ba snong jong snong tasra ki sekretari snong ki khot komiti bat pai ba baro jong snong lata syara bat romba song jong ke basra ke dona ambulu dona skur bat kumju ngai khuble ru ya ki paiba no song snong yang umkyang baro ki bal donang dendu ki men ki longkumi ki longpa bat haguju por ngai khuble ru ya ki romba song jong aparta kuna bat ki paiba jong parta kuna doloi jong ke elka narpo jongi bat haguju por ya ki sinjuk jong ka rilum jaitia ki sinjuk romba song rilum jaitia bat ki sing tru mon song bha ba per pa si jaitia kila ai ga jing kersan Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.